Ka Nangkiew Irat bad ka Nongkseh ki la lah ba kin ïakhaid da marshikul ha ka lympung ïalehkai jong ka Shillong Premier League 2026, ba la long ha ka 19 tarik Nailar ha SSA Stadium Polo. Na ka bynta kane ka jingïakhun, ka Nangkiew Irat ka don artylli ki jingpynkylla ha ka thup ïalehkai ka jong ka, ha kaba u Yote Lohe bad u Wallamsuk Nongkhlaw ki la ïalehkai naduh kaba sdang ha ka jaka ka jong u Sangti Janai Shanglong bad u Shrikant Gadaba. Katba na ka liang ka kynhun ïalehkai ka Nongkseh ha ka jingïakhun ha ka 19 tarik Nailar, ka la pynkylla haduh hynñiew ngut ki player, kaba kham bun na ki ki dei ki rangïalehkai kiba kynsai, kiba la ailad ba kin shong pynjah thait hadien ka jingïakhun ïa ka Durand Cup. Ha ka jaka jong kine ki rangïalehkai kiba la ïoh ban ïamihkhmat naduh kaba sdang ki long u Kynsailang Khongsit, Enam G Jyrwa, Dawanchwa C Challam, Banraplang Pynrop, Kitboklang Pale, Daraphun Talang bad Mebankhraw Wahlang. Kiba la shong pat ki long u Banskemlang Mawlong, Banpynkhrawnam Nongkhlaw, Shin S Sohktung, Hardy Cliff Nongbri, Arlangki Nongsiej, Kynsaibor Lhuid bad Giddles Imlieh. Haba la shem bad ïohi ïa kine ki jingkylla marsien ïa sdang, ka Nangkiew Irat ka la pyndonkam hok ïa kane ka kabu ba ka la ïoh ba kan da pynkhih nyngkong ïa ka jar, ha kaba u Wallamsuk Nongkhlaw u la lah ban sam lyngba ïa ka defend line ïa ka Nongkseh bad ha ka por ba biang ban pyllait ïa ka bol sha u Jefferson, uba la lah pat ban pynpar lyngba ïa u Daraphun, rangap kol ka Nongkseh, ban pynkhih ïa ka jar. Hadien ba la shah tam shakhmat da shi kol, ka Nongkseh SSCC ka la pyrshang ba kan wan phai sha ka jingïakhun kaba hangne ka la sdang ba kan ïakhun tyngeh tad haduh ba kan da ïoh ruh ïa ki kabu ba kan shoot ïa ki corner kum shi bynta ban ïoh ban pynphai noh shuwa ïa ka shi kol ba la shah tam. Hynrei ka kabu ksiar ba la mih paw ka wan lyngba u Kitboklang Pale, uba la ïoh ïa ka kabu kaba paka ban pynkhih ïa ka jar. Ka kylla miet ka dei ka bynta ba ka Nongkseh SSCC ka la ïaleh ba kan ñion beit shakhmat, katba na ka liang ka Nangkiew Irat ruh kim shym la duh mynsiem, da kaba ki la ïakhun tyngeh ban shah katba lah na ka bynta ban ïakhaid na kane ka jingïakhun. Hadien kane, ka suiñ bneng ruh kynsan ka la sdang ba kan kem dum, bad ïa ki minit ba la pynjlan ïa ka jingïakhun, la hap ruh ban thang ïa ki floodlight. Kaba hangne hi ka jingïakhun ka long kaba khluit bha, hynrei ha kaba kut ki ar kynhun ki la hun ka mynsiem ban shu ïasam marshipoin. Da kane ka nam ïakhaid, ka Nongkseh SSCC ka bat ïa ka kyrdan kaba ar, hadien ba ka la ïoh ba kan khur 4 point, katba ka Nangkiew Irat ka la ïoh ba kan khur 1 point. Ka jingïakhun ka ban wan kan dei haduh ka sngi Thohdieng, ha kaba ka Mawlai SC kan ïakhun pyrshah ïa ka Shillong Lajong FC, ka ban long ha ka por 6 baje janmiet.